Ngapden soba pi ki parlo ki bisnadun pe yakri ke video ha ke channel. Pynrem une yo Lionel Messi bar kalen Mbappe bar wongru lada ka PSG kwa ban job ya ka UEFA Champions League kadai ban le ya ka ne. Tanemel ubrei nung ay kubor ka juga por bulong commentator ka football. Ulo Pynrem yo Lionel Messi bar kalen Mbappe hadin ba ka PSG kala sharem no tang ka round 16 haka UEFA Champions League mentaus nem hakmat ka bayan Munich. Kumta tanemel la Pynrem jur yo Lionel Messi bar kalen Mbappe dakabu wong Lionel Messi bar kalen Mbappe kim don ka jinga sotu jingmut apdeng jongki haka por bakile kai bat kamtam nadu ka dressing room kumta la pulong ka PSG bakan remno tang karang sustain haka UEFA Champions League menta usnem shu danimel long ba pai shi players jong ka Bayern Munich wala kim don ki players ki ba pau Henry ki don pat ya ka jinga sotu jingmut apdeng jongki kumta la pulong ka Bayern Munich ban Pynrem da ka basuk ya ka PSG haka round 16 jongka UEFA Champions League menta usnam tanimel lob tengru da kabong lada ka PSG kwa banjab ya ka UEFA Champions League kadai ban beno yoni kush jongka club Christopher Galtier namar kumbolong menta Christopher Galtier umla mantela kam ki players gi bapau bat kamta ki players ki bam don ka jinga sutu jingmut ka por bakile kai kumta ka pelong PSG bakam poi shakatong ka UEFA Champions League utanemel ulai jingmuru ka PSG da ka buong lada ka PSG ka kwa ban poi shakatong haka UEFA Champions League kada ban soino apdeng ni ki armut ki kush haka jaka Christopher Galtier bat kita kilom apdeng Diego Simeone bat Jose Mourinho namar Diego Simeone udai ukush ubala ban tela kami ki players la kalong haka no kono kurkom na ka bitaban warna jinkla ya ka club haba pai Jose Mourinho utanimels ulong Jose Mourinho udai ukush ubala khamyau ka chabing na kam taban plan ban wanra ka jinkla bat ban klein ya ka club lada ka PSG kan le kumta klempep ka PSG hakoi kasi kan yora ya ka UEFA Champions League trophy penkut utanimel te parlok tangkini ki kubo ngangai pila setu ngin second hakoi pat ka video kublai shibun